Ki kot khubor ki don ïa ka bynta ban kren halor ka ban kyntiew ïa ka ktien Khasi bad ha ka jingïoh ïa kane ka lad. Uwei na ki nongthoh khubor uba la rangbah ha ka kam bad uba dei u editor jong ka kot khubor u Rupang, kumjuh ruh uba bat kum u president ka Meghalaya Editors and Publishers Association, MEPA, u Bah Monak Shabong u la ïoh ïa ka lad ban pynsngewthuh kham bha halor kane ka mat. Kane ka jingkren pynsngewthuh jong une u rangbah ka dei ha ka lympung ïamir jingmut kaba la pynlong da ka Khasi Authors Society ha ka jingrakhe ïa ka sngi ka thoh ka pule lane ka Literary Day kaba la pynlong ha Shillong Commerce College ha u bnai ba la dep. Ba ka jingpynmih ïa kane ka khubor ka dei kum shi bynta ban pynsaphriang ïa ka jingdonkam kumno ban pynkhlaiñ ïa ka ktien Khasi. Haba ai jingkren u Bah Monak u la pynsngew halor ka jingdon jong ki nongthoh khubor kiba la rim ha kane ka jylla kiba da wad bniah bha ïa ki kyntien hashwa ban pyndonkam ïa ki nalor ka jinglah jong ki ban pynwandur ïa ki jingthoh haba ki thoh ïa ki kot khubor. U la ong ba ka jingthoh Khasi ha kane ka juk stad saian ka la nang hiar namar ki khynnah ki la beh ïa ki jingpule ha ka ktien phareng bad bun na pdeng jong ki kim nang shuh ban kynnoh lane ban thoh Khasi. Ki kot khubor Khasi ki ïa ïoh bha ha ka por ba ki la sdang shon ïa ki offset machine naduh ki snem 1945, bad ba ki la poi sha ki nongbah jong ki district, ki nongbah ki civil subdivision, bad sha ki dong bapher jong ka nongbah Shillong. Bad kitei ki dei ki kot khubor kiba don bad ki dur ki dai. Bad kiba bun sla bad ki la khring bha ïa ki nongpule. Lada dei ha sor ne ha nongpule. Bad ki sngewtynnat ban pule ki kot khubor kiba da ka ktien kmie la jong. Bad kiba don bad ki dur ki dai kiba shai. Bad kiba itynnad bha. Bad la ka dong ruh ki kot khubor Khasi ki ïa ïoh bha naduh ki snem 1945 haduh ki snem 2010 mynta. Ha kaba ka jingpule ki kot khubor ka long kaba jur bha. Ha kaba kiba leit thied, ha kaba kiba leit ki thied kot khubor, kiba shong dukan ki pule kot khubor. Bad wat kiba don sha jngai sha ki nongkyndong, ki ba thied lem ïa ki kot khubor ïa ki wan donkam sha sor. Bad ha kitei ki por ki kot khubor ki la mih ruh ki nongthoh khubor, ki nongthoh khana bad ki nongthoh article kiba kynsai, ki nongpule ki ju bang bha ïa ki khubor, ïa ki article bad ki khana. Ha kaba ki jingthoh ki dei kiba bang bad kiba lah ban pynjynthait ïa ki nongïoh. Lane kiba shong kane jngai, kiba ap nongpang ha ki hospital. Bad ka dei ha kane ka ïong ksiar ka nongkhot. Ha kaba ki kot khubor Khasi ki la poi hajan man la ki shnong ha Khasi. Bad ki long ki nonghikai ïa ki nongrit ki nongbylla. Bad kim lien ban tip ban pule ïa ka ktien Khasi lyngba ki kot khubor. Kumta ki kot khubor ym tang ba ki la hikai ïa ki ban pule abi. Ba kin pule ïa ka ktien Khasi, hynrei ki la pynmih ïa shibun ki kyntien kiba long ki ktien Khasi kiba kongsan bha. Kum ka nuksa ïa ka ktien Rupang, nangta ka kyntien Mawphor, bad nangta ïa ka kyntien Shabuh Rangbah ha ïing rangbah, ka kyntien Symbud Myntri Rangbah, ka Hei Kali bad kiwei pat. Ka jingthoh Khasi ka la nang hiar jur ha ki university. Bad kawei na ki daw ka long la ka jingwan ka juk saian ka thymmai. Ha kaba ka computer ka la spell hi ïa ki kyntien, ïa ki sentence. Kaba ïalam beit sha ki jingkynnoh phareng. Bad nangta kiba bun ki samla pule ki la ïa beh than tang ha ka jingpule ïa ki ktien English. Bad kiba bun na kitei kiba don ha ki kyrdan pule kiba heh ba heh, hynrei kim nang satia ban thoh bad pynwai sha ka ktien Khasi kaba ïahap. Bad kane ka buh jingeh ïa ki editor ba ki hap ban pynleit ïa ki sentence bad ki spelling bad ki nuksa kiba ngan kylli hangne ki long kum ïa u lut ha kaba la spell da u lui. Nangta ïa ka kyntien jingïeit ki don kiba spell jing EAET, jing EAEJ. Nangta ha kaba khynra don kiba spell kynra. Sa ka kyntien i ka dei kaba la ju thoh bha, ba thoh ha khmat u shynrang, ha khmat, khamtam u kynthei. Ngim lah leh ba ha kane ka juk jong ka internet bad ka ktien English ka la shoh pyndep ha kaba ka jingmut jingpyrkhat jong kiba bun ba ka la wan da ka jingmut English. Ba ka dei na ka sa ka daw ba ngi dei ban stet noh ïa ka rukom thoh Khasi jong ngi ba ngin ym shah rong ha ka jingsan maphang jong ka ktien English ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki khun samla kiba dang ïoh beh, kiba wad ïa ki jingmut jingpyrkhat. Ka por ka la donkam kyrkieh ïa ki nongthoh bad ki bit jong ka KAS. Lane ki nonghikai Khasi ba kin sei ïa la ki jong ki sap ki thong ba kin pynmih ïa ki article halor ki subject bapher ha ka ktien Khasi. Bad haba phi thoh kine kine shipang lympet, ri pule kam dei tang ri. Nalor kata u la ong ruh ba kumba ka long mynta, kiba wan sha ka kam thoh khubor ki dei kiba duna jingtip shaphang ka ktien Khasi, da kaba pynpaw ba don kiba thoh ïa ki article ruh kim lah ban wanrah ïa ki sentence bad ki kyntien kiba ïahap, bad kumta u la kyntu ïa ka Khasi Author Society, ka MEPA, bad kumjuh ruh ïa ki editor jong ki kot khubor ba kin ïatrei lang ha kane ka bynta. Hynrei kan hikai ïa ki khun samla ba kin sngewthuh ïa ka jingthoh kyntien, ka jingkynnoh, ka jingpynïaid ïa ki sentence bad ki paragraph. Namar ba ka long mynta kiba wan sha ka kam thoh khubor ki dei kiba dang duna ka kyrdan, ki duna ka jingtip shaphang ka ktien Khasi, bad wat katto katne ngut eh ba thoh khana, thoh article bad shithi sha u editor, kim lah shuh ban wanrah ïa ki sentence ne ki jingpynbeit ktien kiba ïahap. Wat ka sorkar jylla ka dei ban ïeit ïa ki nongthoh Khasi ba kynsai, ba kin pynbiang, ba kin pynmih ïa ka ktien Khasi ha ki kot khubor, ïa ki kaei kam ba bun ba kiba ki dei ban poi sha ki jaka. Ka Khasi Authors Society lem bad ka Meghalaya Editors and Publishers Association, lane bad ki editor jong ki kot khubor Khasi, ki dei ban ïatrei lang na ka bynta ban pynmih noh ïa ka grammar jong ka Khasi, ïa ki meaning Khasi, ki kyntien kynnoh, ki kyntien kyndait. Namar ba wat tang ki para kot khubor haduh mynta ki don la ki jong ki kyntien kiba ki thoh bad ki ïakren jingmut kawei na kawei pat. Ki kot khubor Khasi ym dei ba ki ai tang ki khubor, hynrei ki dei ba ki nongpynphriang bad pynneh ïa ka ktien Khasi. Lyngba ki jingthoh kiba ki pynneh ba la Khasi, bad ha ki jingkut jingmut kiba ki pynneh ïa ka ktien Khasi. Ka lyngkor kam dei shuh ha ki nongthoh kot, dei kumjuh ha ki nongthoh kot khubor. Ka Khasi Authors Society kam pat jingtip ïa ka jingtrei borbah jong ki kot khubor ha kaba pynkhie im ïa ka ktien Khasi. Hynrei nga kwah ban ai burom ïa ki para editor jong ki kot khubor Khasi. Namar ba ngi la lah ban pynbor ïa ka Press Information Bureau, PIB, ba kan phah tyrwa da ka ktien Khasi, ka North Eastern Hills University, ka NEIGRIHMS, bad kiwei ki ophis sorkar India ba bun, ki la dang phah khubor da ka ktien Khasi bad ki company. Ka jubab kaba shai ïa ngi ka long ba ngim pynmih satia ïa ki tyrwa ba ki phah da ka ktien Phareng. Bad mynta kaba sah ka dei sa ka DIPR, kane ka Directorate of Information and Public Relations, ba kan ai tyrwa noh da ka Khasi, bad ka dei ka pynshai kdar ïa ka bynriew, kumba ju ong dim ka ktien dim. Ine ki dei ki mat ba. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.